U President ka National People's Party ka jylla bad Symbud Myntri Rangbah, Bah Prestone Tynsong, u la kyntu ïa ki liang pyrshah, khamtam ka Voice of the People Party, ba kin wad nangno ka sorkar ba ïalam ka NPP ka ïoh ïa ka song pisa ba palat 38,000 klur tyngka. U la ong ba ki liang pyrshah ki dei ban kynnoh ba ka NPP ka lute nangno ban pynïoh haduh 38,000 klur tyngka ka pisa ban theh sha ki kam pynroi ha jylla, kumba kynnoh ïa kiwei kiwei ki jingkynnoh, watla ki dei kiba shu lamler, kiba khlem nongrim, bad kiba pynmih tang ban lait jynhaw, ban pynthohbria, bad pynjah burom ïa ka NPP. U Bah Prestone u la kren ïa kane ha ka rynsan ïalap election ha shnong Umthli ban pan jingkyrshan ïa u kyrtong ka NPP na Langkyrdem Laittokroh, Bah Raboklang Tynsong, ha ka miet sngi nyngkong. U Bah Prestone u la ong ba naduh ba ka NPP ka la shimti ban thaw sorkar ha Meghalaya, ka la lah ban wanrah ym duna ïa ka 38,000 klur tyngka ban pynthikna ïa ka roi ka par ha kylleng ki jaka jong ka jylla. Haba pan jingkyrshan ïa ka NPP ha kane ka election MDC ban long la 21 tarik u Rymphang, une u nongïalam ka NPP u la ong ba ka party ka ïeng ha ka nongrim ban nang pynkhlaiñ ïa ki Autonomous District Council bad ban pynkup bor ïa ki khlieh nongsynshar bad ki dorbar shnong ki hima, lada ka shah jied ban wan ha ka bor ha ki artylli ki ADC ka Ri Lum Khasi bad Jaintia. U la ïaroh ïa ka EC ba ïalam da ka NPP ha KHADC, kaba la wanrah ïa shibun ki aiñ ban pynkhlaiñ ïa ka riti ka dustur ba riewspah jong ka jaitbynriew trai muluk, ka hok halor ka khyndew ka shyiap bad ka synshar shnong synshar hima, da kaba pynkup bor ïa ki hima bad dorbar shnong. Hynrei haba ïakren bad ka District Council, ki ong ba ka dei ka jaka ka bym don scheme. Ta ka daw da pynïeng ruh dieng u maw ruh biang beit, ym lei lei. Hynrei kynmaw ngan ong ïa phi kawei. Ka District Council ka don ka scheme kaba rit, kaba ym lah ban pynïahap ryngkat ryngkat bad ka MLA. Hynrei kaei ka bynta kaba kyrpang kaba ka District Council ka dei ban leh, ka long kumno ban pynskhem ïa ka riti ka dustur kaba jong ka Bri u Hynñiewtrep. Kumno ban pynkhlaiñ ïa ki aiñ kiba dei ban peit ïa ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Lada phi ong ha ka ai jait ai khong, lada phi ong ha ka jinglong hok long trai ha khyndew ka shyiap, lada phi ong ha ka ïew ka hat, lada phi ong ha ka synshar ka khadar ha shnong ha thaw, dei ka District Council kaba dei ban peit ban khmih. Ta ka daw ka dei ka bynta kaba kyrpang bha na ka bynta ka jong ngi kum ka jaitbynriew baroh kawei. Ha kine ki sngi, ki nongïalap election, ka agenda kaba ki buh ha khmat, lada kaba ju ïa ong mi ka manifesto, khamtam kita ki party kiba dang shu mih, kiba dang thymmai, ka manifesto jong ki ka long tang kawang maw. Kawang maw na ka khlieh u Bah Duh Prestone. Kawang maw ïa ka tyrpeng u Conrad. Kawang maw ïa ka tyrpeng u Bah Kevin, dang Bah Kevin ba jrong u sngaid ba khan shu biang. Tang ka jingshisha kawang maw. Shu u batuh, shu u balute, shu u bam sngewthuh sngewthaw shu. Tang kawei kaba ki bakla. Ban kynnoh kaba biang. Kam i leh i leh. Kaba shu kynnoh te phi, leh ne. Tang kawei kaba ki bakla, nga sngew ban ai jingmut ïa ki. Ba ki dei ban kynnoh ruh, nano kin une u NPP, nano kin u Prestone u Conrad Sangma, u leit tuh, u leit lute ban wanrah ban pynphyrnai ïa ka Meghalaya. Ïa kata te nga pynïohsngew ban kynnoh. Sha la dei te phi ba kin ong teng. Nano ki leit tuh kine ki rangbah ba lah ban wanrah da ki phew hajar klur ha Meghalaya jong ngi. Ka dei ka shnong ka thaw hangne. Phi ong ka Ïew Mawïong, phi ong ka Umthli, ka jingitynnad, ka jingbit ka jingbiang. La ïa long standard lang bad katei ka sor Shillong. Mar don teng teng ki briew kumba ong u Bah Rah mynne. Ki ïa kheiñ ïa i nongkyndong, nongkyndong, tip ma kim tip ba khapsat ma i. Ba ji kitei shatei. I dei u Sohmynken Bep. Shait ong Sohmynken Rakot. La ka rit briew. Tang ba sat. Te nga kwah ban ong ïa phi ba ka party NPP naduh u 2018 haduh mynta ka sngi ba ngi shim ïa ka jingsynshar ha ka jylla Meghalaya, ym duna shuh ïa ka 38,000 klur kaba ngi wanrah ïa ki roi ki par kylleng sawdong bad ha ki bynta kiba pher bapher jong ka jylla Meghalaya jong ngi lyngba ki tnat kiba pher bapher hapoh jong ka sorkar. Kata ka dei kaba nga kwah ban ong ïa phi ba kumno ngi lah ban leh ïa kata. Nga ïathuh ïa phi, nga naduh 2003 nga don Congress. Ha Congress haduh u 2017 December. Nga mih noh bluit nga ti. Ka join noh sha ka NPP. Ngi synshar ma ngi haduh mynta ka sngi. Nga ong ïa phi, kawei kaba pynlong ïa i ka party ba ngi lah ban wanrah ïa ka roi ka par ka dei tang na kawei ka daw. Ym ju don ka jingïashrut, ka jingïadait. Shu ïa ïeit beit, shu ïa smile beit, shu ïa rakhe beit. Long kum shi ïing shi sem shi para. Ym ju don ka ong ban kata ban ong ban ïa kane shuki. Ym ju don kata ban ong ba ïa u candidate ïa phi ngin ym ai tiket. Nga shu ïohi phi ba don ba duh tiket ruh para MLA shu ïakhun shu ïadait. Kata party ba wan mynnin. Ma i ha ka NPP ngan ïathuh ïa phi, kano kaba ngi rai, ngi rai lang. Haba ngi rai lang kaba mut naduh nga unit nga barit eh ngi rai lang. Naduh na tynrai, ka mut naduh na ka unit na ki shnong. Ngi ai tiket ïa u Bah Rahbro, ïoh phi ong ba ngi shu ai hi ba ngi na te na jrong eh. Naduh napoh ngi ïa survey, ngi ïa pyrkhat, ngi ïa syllok, ngi phylliew jingmut. Ïano ban ai tiket. Bad ngi hajrong ngi ong ka sur u paidbah ïa ka sur uba bun uba lang. Ïa kata ngi ïa burom bad ngin ïa pdiang lang. Te hynrei nga ong ïa phi, ni kiwei kiwei ki party te kam ithuh ithaw. Ani me kynat. Ha ka list kaba nyngkong la declare u A, u B, u K ïa ïoh tiket. Ani tang ka la shem ta ïa u ong ruh em u A cancel noh. Ai noh ïa u B, ai noh ïa u C. Te ka ong kata kaba em. Ka jingïakhlad kum kita kiei kiei ha kane ka juk, ha ka politics ka jong ngi. Ngam tip kaei kaba pynlong. Te nga kwah ban ong ïa phi, ka NPP ka synshar mynta hangtei hapoh Secretariat. Nga kwah ban ong ïa phi ki paidbah jong kane ka thaiñ baroh kawei, ngi synshar, ym ba ngi synshar donbor marwei. Hynrei ngi synshar da ka jingïatreilang, da ka jingïasngewthuh jingmut lang naduh uba rit haduh uba heh tam. Kata ka dei ka nongrim jong ka party NPP. Bad dei na kata ka daw mih kiba bun ki jingbishni, ki jingpihuiñ, mih bun ki jingkynnoh kiba 30 jait 30 skit. Bad kynmaw bha, katba nang kynnoh ngin nang kiew arteng.